Khublei shibun ïa phi baroh. Ki kyrteng jong ki khynnah kiba ïoh heh mark ha ki subject bapher bapher jong ka class 12 science stream, kiba dei napoh ka science stream. Te kine kiba ïoh heh mark ha ki jong ki jong ki subject. Te Joshua Wia Onan Paswet napoh North Liberty Higher Secondary School, i ïoh heh mark ha ka English 92 mark. K Wansangpui napoh Saint Edmund ha ka Alternative English i ïoh 91 mark. Fatima Jasminara Begum ha ka subject napoh Saint Anthony, ïa subject Assamese i ïoh 91. Sarjina Pervin napoh Saint Anthony ha ka subject Bengali i ïoh 94. Malchira D Sangma napoh Don Bosco Tura ha ka subject Garo i ïoh 81, kine dei highest mark mo. Shalina Rai, Saint Anthony Higher Secondary School, ha ka subject Hindi 82. Te ha ka subject Khasi ba dei don arngut, Ritilian Dingdoh napoh RK Mission Higher Secondary School Cherrapunji, R Meker Marpna napoh Saint Anthony Higher Secondary School Shillong, ki ïoh 94 marks ha ka subject Khasi, highest mark. Jonathan Lian Thangpuia na school Adventist Higher Secondary School Thadlaskein, ha ka subject Mizo i ïoh 85 mark. Deepak Sapkota, Gorkha Pathshala Higher Secondary School Shillong, ha ka subject Nepali i ïoh 80 marks. Alzram M Marak napoh Ampati Government Higher Secondary School Ampati, ha ka subject Agriculture, kine dei ki vocational subject, i ïoh 76 mark, highest mark. Jenny Bakmen Lyngdoh Mawdoh, napoh Umshyrpi College Shillong, ha ka subject Anthropology i ïoh 84 mark, highest mark. James Anderson Kharlyngdoh napoh Maharam Government Higher Secondary School Mawkyrwat, ha ka subject Beauty and Wellness i ïoh 93 marks, highest mark. R Meker Marpna napoh Saint Anthony bad Ame Ba Aihun Sha Kharbhih napoh Saint Anthony, ha ka subject Biology i ïoh 94 mark, highest mark. Aniket Patta Nayak napoh Laban Bengali Boys bad Ame Ba Aihun Kharbhih napoh Saint Anthony Higher Secondary School, ha ka subject Chemistry i ïoh 99 mark, highest mark mo, kine ki ïoh 99. And Aniket Patta Nayak bad Myron Tobias Shabong, Aniket napoh Laban bad Myron napoh Saint Anthony, ha ka subject Computer Science ki ïoh 98 marks, highest mark. And Banrik Nego N Areng napoh Rongrengri Government Higher Secondary School Williamnagar, ha ka subject Electronic and Hardware i ïoh 86 marks, highest mark. Techi Anung napoh Saint John Whitehall Higher Secondary School Shillong, ha ka subject Geography i ïoh 84 mark. Oki Roy Sumer napoh Kiang Nangbah Government Higher Secondary School Jowai, ha ka subject Geology 45 mark, highest. And Dahun Shisha Lyngkhoi napoh Maharam bad Lamlynti Shangdiar napoh Maharam hi, ha ka subject Healthcare ki ïoh 90 marks, baroh arngut hi, highest mark ha ka subject Healthcare. Isma Tara Begum napoh Saint Mary Higher Secondary School Shillong, ka subject Home Science i ïoh highest 96. And Thangrosang Walte napoh Seven Set Annex Higher Secondary School Shillong, ka subject Informatic Practice i ïoh 84 mark. And Banya Tlilang Marngar napoh Gordon Boy Higher Secondary School Shillong bad Dio Joan Riwan, Dio Joan T Riwan napoh Gordon Boys hi, ha ka subject Information Technology i ïoh 98 mark, highest mark mo. And Debdeep Chanda napoh Laban, Sohan Bhattacharjee napoh Laban, Shubham Shah napoh Laban bad R Meker Marpna napoh Saint Anthony, ha ka subject, oh, kine ruh nang don. Gordon Kupar Nongbri napoh Saint Edmund, Khom Neireng Kilong napoh Saint Edmund, K Wansangpui napoh Saint Edmund, Joshua Wia Onan Paswet napoh North Liberty, Weibaha Nongtu Lakiang napoh North Liberty, Tofeni Suchiang napoh North Liberty. Kine ki ïoh highest mark ha ka subject Mathematics, kaba ki score 100 out of 100. 100 na ka 100. Napoh Jowai don lai ngut napoh Jowai mo, North Liberty Higher Secondary School, Mukyrdup, Jowai. Don lai ngut kiba ïoh highest ïa ka Mathematics, ïoh 100, 100, 100. And Lawan Kmen Suting, RK Mission Higher Secondary School, Cherrapunji, ha ka Physical Education i ïoh 93, highest mark. Sohan Bhattacharjee napoh Laban Bengali Boys, ha ka subject Physics i ïoh 100. Lawrence Meshembha Sitkhain napoh Shillong College Higher Secondary School, Higher Secondary Education, Shillong. Na ka subject Statistics i ïoh 62, highest. And Alwinder Pahsyntiew napoh Government Boys Higher Secondary School Shillong ha ka subject Tourism and Hospitality ïoh highest 97 mark. Kine baroh ki dei ki kyrteng jong kiba ïoh highest ha ki subject bapher bapher, don kiba ïoh ar tylli, don kiba ïoh kawei, kumta ter ter. Tang kine ki jingpyntip, khublei shibun.